Kani gede ka Akashvani Shillong ka khubor ban puli di ka sani jana kimat bakong san jo ka khubor. Penlong jengi keren pili jumut Menteri Rang Badu Narendra Modi bat kiri shempang ki start perkhat ke US ha ka liang ka khot ka khya. Ya ka International Day of Yoga ka bakhandai la rakhi ha shitlup ka perthai nen ka sngi. Penbena pajba ka sengsan perthai Voice of the People's Party ya ka kerteng u Dr. Ricky AJ Sengkon kumu kurtong MP na ka Shillong Parliamentary Constituency. Bat kata ajur ke jing thela ba ke jela Assam da ke jing slei ka bala telep ya khat nyu tuli ki district ke jela ki khubor ki babnya Menteri Rang Badu Narendra Modi ula penlong ki jing ekran philiu jumut bat ka knuhun ki re shampang ki ba pau khmat ke US ha ka liang ka kot ka khya ha ka ba ki le ekran halor ki ba pun ki benta ki be de ba ka kot ka khya ki ba kan thop ru ke jing pendan kam ye ki but jing start digital technology na ka benta ban a ye ka kom sumar ba ka jing penyo ke jing kot jing khya ka ba khamba ka jing phai khmat ka ba kerpang halor ki dawai de shin na ka benta ki pat ba salansar bat ru halor ka jinglong la khre ka ba khamba ban ai jing sumar ha ba wan nen shop ki jing pang jing shitam umodi la penlong jing ekran phli jing mut ru bat ki khrau perkhat na ki benta ba per ki ba kunthup ya ki mat ki be dei ba ka roi kaman ki ba kta ba de don jing e dei bat ki be kiri ki perthei Menteri Rang Badu Narendra Modi ula khot som haru ya ki tei kiri shampang bat ki khrau perkhat ba ulai kendu bakin pen klan juga jinge trailang bat kari India nakadaw bakalong ka kongsan ha ka jing pen klador ye kari ha ka ne ka amrit kal rengkat baka perthai shitulup ya ka International Day of Yoga ka bakhandai la rakhi ha kaleng ka perthai bat hari India rukum ju nen ka sngi ya ka sngi kerpang International Day of Yoga la rakhi nengkong ha ka arpui tre ubnai jeliu arajar khasan hadien ke jing sandur bala pediang da ka United Nations General Assembly House nem arajar khatsau ka yoga ka dei ke jingkilan met ka bakta ka met ka phat ka bor perkhat bat ka jinglong ka bakanjaman sim ka ba ka thammei bat ka jingslang jongka ka long nadu undain thai hari India Umudi ula lam khamat ka jing rakhi nen ka sngi ha ka headquarter jongka United Nations ha New York ha ka ba le so alang da shispa prapo tili kiri jongka perthai ban pen pau ye ka benta ka bakongsan jongka yoga hala kiri ha ka khubor ka bola pen priang lamba ka video Menteri Rang Badu Narendra Modi ula pen pau ka jing so sarong ba ka mensim jongka yoga kala trekam ha ka perthai shitulum bat ula ong ba ka jing priang jongka yoga ha kaleng ka perthai ka long ka khubor jongka vasudaiva kutumbakam ha Meghalaya la rakhi ka International Day of Yoga ka bakhandai nen ka sngi ha baro ki district ka jela ka menteri jo ka tanat ka koi ka khya ka jela ka Dr. M Amprin lungdo ka la ong ba ka yoga ka long ka ba la le na du ndain thai bat ka long ru ka bala seiso leng ba ki jing mentoy ba ka ai ka Dr. Amprin kala kedo halor ki jing mentoy na ka yoga ha ka bakentiu om tangi ka koi ka khya ka met ka phat henre ha ka liang ka jing koi jing khya jo ka borja bing jong ki bri ki bejule yoga ka Dr. Amprin kala ongru bah kini ki khindiat snem ya ka yoga la pediang ha keleng ka perthei bat kala banjur ba ka jingle testai ka yoga ka yarap ha ka bate la kam ya la ka koi ka khya bat ka kom perkhat ki ba omla satya ban yo leng ba kinu kinuru ki dawai da shen ne ki lat jing suma da ki hajar mut ki bri ki bedan jing duna ki du khotmet ki la thau record ha ka International Wonder World Book of Records ka Asia Book of Records bat ka India Book of Records da ka jingi shimentalang ka jongki ha ka lempung le yoga katna social justice and empowerment jong sarkar India kala penlong ye kalempong le yoga ha kanha shanti vanam ha kirut nong joka Hyderabad ha ka ba kumbala he jarmut kibri ki baduna ha ki khotmet na ki khatri tli ki jela kari ha ki arpui tli ki thup ki bakon thup ru ye ki bamla bani iki khman ki bami aslo ki skor ki bamla ban yat ki badan jinduna ka borja being ki badan ni ki jingpang ka bakta ka jabing ba ka bor prakhat bat ki be ka Institute of Bioresources and Sustainable Development kata ka DBT IBSD Tanat Biotechnology Ministry of Science and Technology Node Shillong Meghalaya kala rakhi ka International Yoga Day arhajar arpulai haki kirpong jongka kabadan ha Nru mer apa Shillong
ka phang padeng jo ka jing rakhi ka yoga day mata usnam ka long ka yoga na ka benta ka vasudhaiva kutumbakam ka balong ka jing sandori ka thong jong baro uben riu sha ka wei ka perthei ka wei ka long yeng bat ka wei ka lawei Barok kinong tre jong ka DBT IBSD iba kan thup na du ki scientific staff researchers ki technical but ki non technical staff ki le shimenta ha ka lempung yoga ta ka bale ki rukam yoga ba pher kani ka khubor ka wan shapi na ka Akashvani Shillong Kaseng San Perthei Voice of the People's Party VPP nen ka si klapen bana ba u General Secretary jangka u Dr. Ricky AJ Sungkon unlong ukurtong kaseng ubani aireng ha ka election jit nong mikmat sya ka parliament jokari ka banlong house number 1 na ka Shillong parliamentary constituency u Vice President ka VPP u ba Karasyan u laong ba u Dr. Sungkon ulong ubri u ba biang tam u ba kaseng VPP ka lajit banlong ukurtong ha ka MP election banwan Uba chen le thu ba ka state election committee jong ko VPP kala ye kendu ha ka khan ritri ujeliu bat hadin ki jingeta ye ther ba sani bha ka seng kala shim ye ka rai ban peniang ye u Dr. Ricky AJ Sungkon ubalong u General Secretary jong ko VPP ban ye ai reng ha ka MP election na ka Shillong parliamentary constituency Vice President ka VPP ulaong ba ka VPP ka dan kam ya ka jengker sham ki pat ba ya ukertong ka seng bat om ya kinu ki seng san perthei ya ka World Music Day ka balong ka sikir pang ban rakhi le kmen ya ka put ka tem la ju rakhi mala usnam ha shitlup ka perthei ha ka arpoitri ujeliu ka jing rakhi ya ka ni ka sngi ka lasdang na ka ri France ha usnam kharkhandai spa prapuar bat menta ka ni ka jing rakhi ka la priang keleng shispa arpotli ki ri ka perthei ka thong jo ka jing rakhi ka si ker pang ka put ka tem ka long ban kentiu ya ka put ka tem bat ka rwai ka siau ban peninsular kini ki benta hala ki rukam ba pher bat ban te song lang yu pat ban riu ka perthei leng ba ka jai ktien ba ka perthei shitlup ka so thu ka balong ka put ka tem bat ka rwai ka siau Ha asam ka jislay kala tap ye ki babun ki jaka ka jala na kada uslap bala thera ki khndiat sngi ka bala kta ye ki iway point ar lakngot ki patba na ki khatnyu tuli ki district ka asam ka jislay kala pendukut ki surok bat ki lat pania so habun ki jaka ki bala khamsa ta jor na ki jislay ki long kala Khimpur Dibrugarh bat Baksa district News pa prapotili ki shnong kila sya telep haka bat kilat ay jingirap na ka SDRF kila bunkam ban yarap pelat ya kipat ba. Ka NSS cell jong ka school ba nihu rengkat ba ka NSS cell jong ka Jila Meghalaya kila penlong ya ka Yuva Samvat haka Tamasa North East NSS Festival ha multi-use convention hall jong ka school ba nihu. Laban kudo ba ka Yuva Samvat India at 2047 kalong sibenta na kathong ka bayar jong kari banla pan urlong ki jing angnut ki samla ha kalanti ban poi sa kathong jong kari India bathamai ka haus nam arhajar sa punyo ka balong ru ka snam ba kari India kan rakhi ka jing dap sis pa snam jong ka jing yo lai lui ki jong kari ki santli ki thong ki ba menteri rang ma adu Narendra Modi ulamat phang na ki kerpong karet fort haka khat santrek jong nailar arhajar apuar ki kenthop ye ki thong jong kari India balaki saprang ka jingweng bat penduk khot ya baro ki jing te amrau ni ki rukom perkhat bala I sadien de ki nong sensar bari ki bala sensar ye kari haswa bakan yo e ki jing lat lut ban su sarong halakatan rai bat kariti kajingi teli da kajingi trelang bat kajing ngokit kli yala ka kamram kum kinong song hapadeng kipat ba nong India ha kajing rakhi ka bala long hani hu ka bala ajing kren daw kongsan u Professor Prabha Shankar Shukla ulaban jor halo kajing brat no ekro kam perkhat bala I sadien di kinong sensar bari ka bala bam kron ye ka sain perkhat jong kinong India la slamba bat ula ong su da ka ba ong ba ka jingkerman bat ka lawai ka babha jo kari ka shong ha ka jingkala ha ka san perkhat ba ka jinglong jingman jo ki samla u MP ka jala u ba Vincent H Palau la kentu halo ka jingdan kamban klet no ye ki jingja ba sni jong ka menor bat ban kemi shakmat pat shakalawai ka bapranai bat ba paho pahai ka tu ni ka khubor la kot ka balawan shapina ka Akashvani Shillong